Ki bor ya dari jong ke Pakistan, kila ai bor ya kisipai, ban sim kia bat ban siu keliang ya ka jing sha thambor ha ke India. Ki sipai Pakistan bat ki waipat, kila lei sha ka jing dua tip, jong ki ya kibru ki bala sha thambor ha murikits ha ka jing ikan at ha padang ke India bat ka Pakistan. Ka National Security Council jong kari Pakistan kasni balang kalau ong baki sipai jong kari kila sha ai bor hadu kata-kata ban sim ya kisin jam ban siu keliang Hakapor kajaka bat kurukom kabalajit. Kum kajing siu keliang ya kajing duno ya kemensim jong kinong Pakistan ha kajing syak thambor ha kari India. Menteri rang ba du kari Shehbaz Sharif ulashong ha kajing alang jong ka National Security Council kabalawan ban yesim benta da ki menteri sarkar ki menteri rang ba barok ki rang ba bat ki officer rang ba ban ye krin ya kajing long jingman. Ka karwo jong ka NSC kalamaham ba ha kajing dai bat ka artikel sanpewai jong ka UN karakter ka Pakistan ka don ka hok ban jubab ha ka jing adai lade kum kadak ban siu keliang ya ka jing duno ya ka jing im jong kinong Pakistan ka jing alang jong ka NSC ka balabata ya ka jing eki kum ka jing le thma bom don jing bakla bat ka jing le thma ka baklem akor ha jing sha thambor jong kiri pat ba kan thup ya ki kan thai bat ki khana bom don pom da ki sipa India kalong ka kampunar ka pasar kai bat ka ba penjak burom ka balong ka ba pengken ya ki kendon jong ubriu bat ki kendon jong ka an berthai ka jingkrin jong ka NSC ka lakam shu ba ka jing ki jong ka India kilawan ra ru ya ka jing ma ka ba kraw ya ki company ling sun ki badai na ki recall ka babu jing ma ya ka jing im jong ki hajar ngut ki nong le jing le ki badon ha ka ling shuwa ya ka ne ki sipai Pakistan ki le tho ba amduna ya ka arpin ringut ki briu ki bala sha penyap bat sa pin ringut ki bala masaw na ka jing ki jong kinong India tang hadin sitang senya ha kinong ba ha jela Punjab bat Kashmir ka kerwo kala ban rab ba ka jing her thma ye ki bru ki bom don pop jong ka kamlong ka bala ban sha ne ka bala ban priang ya ka Pakistan bat kalakam ka India persha ya baro ka jing long pasisha bat ka jing mut jing perkhat ka bal pen me biang sa chisin ha ka than ka jing kit kli ban weng no ya ka jing ma kan long ka banti bat kari India